Na ka liang ka jong ngi, hadien ba ngi sngewthuh ba ka don kata ka jingkwah ka jong ki paidbah ba kan wan noh kata ka sorkar kaba ïalam da ka seng Riewlum. Te bad haba ngi ba ka UDP ka la jop kham bun, 11 ngut ki MLA, bad ba ki la pynsngew ïa ngi ba ki kwah ban ïakynduh ban ïakren namar kata ka formation of government, ka sorkar kaban ïalam da ka UDP, ngi la leit ban burom ïa kata. Te hynrei ha katu ka janmiet hi ngi la sngewthuh ba ka don kaei kaba shongpher. Haba ka la mih katu ka jingjia mo, kaba la ïa pynlong kam biria ruh khyndiat ba kita ki MLA jong ka HSPDP ki la ïa jah, don kiba ong ba leit bam jingbam, don kiba ong ba leit wad jaka leit pynjhieh. Te hynrei kaba kut ka paw ba ki la leit sha katai ka liang. Hynrei kaei kaba nga pyrkhat ka long ba lada ka party HSPDP hi ka skhem ban ïadon lang ha kata ka sorkar synrop ba la ïalam da ka UDP, ki MLA jong ka HSPDP ki hap ban wan phai namar ba ka aiñ kam shah ba kin shu phet kumto. Te hynrei tang hadien katto katne kynta ngi la nang ïohi kita ki jingjia. Te ngi la don lypa ka jingsngewpher ba lehse kane ka kam kan ym poi shano shano. Hynrei ngam poi pyrkhat ba kan kloi lan haduh katne. Wat ha ka sngi Sunday kaba ngi ong ruh kam don shuh ka jingïamap ban ïa pynbeit ïa kine kiei kiei. Te namar kata ka daw hi ai ba ki paidbah kin bishar. Hynrei kumba ngi la paw, kumba ngi la pynpaw hi ba na ka liang ka jong ngi kum ka Voice of the People Party, long katba long, jia katba jia, ngin ym lah ban ïatreilang bad kane ka seng kaba la synshar bamhok ïa ngi ha kine ki san tylli ki snem bad ngin shong. Lada ka dei ïa ngi ba ngin shong wat na ka liang pyrshah, hynrei ngin ym kynriah madan nongrim. Ba kiba jia hashwa ba kin ïaleit sha kata ka kynhun kaba lehse ki la don lypa ka jingsngewthuh jingmut. Ym pher, ki la ïatreilang te san snem mynshuwa. Ki dei tang ki jingpynbieit, ki jingpynthame. Te ha kaba kut u paidbah nongjied ïa kine ki party u la shah shet noh kein. Tang rkhiang pa rkhiang kata ka sia kaba ki shah tah ha ki kti ki jong ki, ki la da shah shet. Te ai ba kine ki paidbah kiba shah shet kin puson, kin pyrkhat kein. La kata ka jingkyrshan seng Riewlum ka jong ki ka don jingmut ne em haba ka long kumne kein. Ba ki la ïoh lad ban ïalam ïa ka sorkar. Hynrei kim shim ïa kata ka kabu, kim shim ïa kata ka lad. Wat ma ngi ngi la ong, ngi buh ïa ki kyndon. Hynrei ngi ong lada kita ki kyndon kim long kiba phi lah ban pdiang mynta ruh, ngin ai ka jingkyrshan nabar tang ban pynthikna ba ka NPP kan ym ïoh ban synshar sa san snem. Te sa kaei kaba ngi lah ban leh mynta? Ngim lah shuh ban leh, tang ba ngin shong ha ka liang pyrshah. Hynrei ngin pyrshang ban leh hok ïa ka kamram ka jong ngi kum kita ki party kiba don ha ka liang pyrshah. Ngin ym shah jem ïa ka sorkar wat la ngi don tang khyndiat ruh. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynpaw.